Ka Hills Farmer Union jong ka Southwest Khasi Hill District menta ka singi kala shim ka senjam banle ai na ka benta ki bapang ki basitam ha ka ba kila yo ban ot yu kiek haringkat ki nong thia pang ha CHC Makarwat Southwest Khasi Hill District ka jing thmu jang ka ne ka long ban rakhe le ka man lang bot ki nong pang ban kan ma buram na ka singi jong ka jing wan long bre utra jisu ha ka ne ka perthai ka ne ka long ru kum ka dak ban ai masim ya ki wa wat la da kim yo ban rakhe ya ka ne ka singi le ka ban Henry ublay hi utep bat un sadan rengkat bat ki hai ki por bara ha kane ka singi la yo ru ban ya ot lang ya ukiep bat ki nong pang haringkat ka jing sa mi ki jan kop thia sha ki khat san ngot ki nong pang ha kane ka singi la edan lang ru Dr. Elinda Medical Health Officer ka CHC Makarwat ka kong B Karlingda Head Nurse ka CHC Makarwat u President jong ka HFU Central Body uba Commander Champliang u President ka HFU Southwest Khasi Hill District uba Family Yaw Pniaw u General Secretary ka HFU Southwest Khasi Hill District uba Rembai Kharkongkor ka seng nong rep kamud ba shaidon em kini kinongnya taxi ne ki kontraktor ne kinong ikai shaidon em lo ka jong seng taxi association seng kontraktor association teachers association tikane pada kadai kawin ka seng jong kinong rep kumbala batai dai ba Rembai ngis ngutu bahaka Southwest Khasi Hill District ngila aban ong ba kandai pusan persen le se lan he puntahi ki babun kindai kinong rep tingi shimbek ba kat ki bawan thia hang ne lada umdai sispa na khai sispa re de hnrei lakum no kandai pho persen na ki ba thia pang ne kidai kinong rep ki jongi te ngisung thu aba kidai kinong rep lan ne kidai mano do compare dan ring ngisung thu ba mapi pi berdon pedeng ka jing thia pang pinom yo ya ka ban le kemen ya kata ka jingwan long breu ka jong trai jong Yesus Kristus dan rai hagane ka singi ka bamanta lengba kata ka jingwan jong trai jong Yesus Kristus ki bangila apmi lenti unwan ru artat na ka banta ban ai ka jingkot ka jingkhia epi unwan na banta ban ma ki pop ki jongi unwan na ka banta ban kerkhu kerhayengi unwan na ka banta bangin biang karep karyang ka jongi tele se kani ka jingwan jongi hang ne ro kolong kum ka jingpun kan mau epi bakum nama kajela ki jongi ki don buon ki Kristan de ma pi kum Kristan ro pi hala haba pidon na ka jing khia pang haba pidon ka jingai na ka bor ka jong pi haba pidon kata ka jingai ka baskham bah ga bangawan ban sya sumar ki ti ki jong doktor ki long tang ki ban yara ye pi ande ka jingai ka jong pi ka jingai ka jong pi kan pen khia ye pi namar wat ha ka bible ro la tho ba wada pi pindon ka jingai la se ka jing sumar jong doktor kan num la ban pen kuat ye pi re da ka jingai jong pi wada pi di tang ka umru lala ban pen khia ye pi tengi so kemen bangidon ki doktor ki dei ki ban ai ka jing sumar ini teng ngis ngo asen ai haba perkhat ki doktor ki wi khamtam kit kum kinong high school lane wat kinong tre sorkaro hakabakum kane kapor ki yo ya ka shuti ban le kemen ban ka ying ka sem ka jong ki ban ki doktor kin kimyo lat ya kaban le kemen Christmas bat kaying kasem ka jongki khamtam ngi su lengba kani kasngi ka bamenta ngi suban pha ro ka khubor jong ka jing ai khublei shabaro ki doktor shabaro ki health worker jong ka Southwest Khasi Hill District bat jong ka jelahi boro ka wei ki bala trei shitom met bat mensim na ka benta banya khun persya bakin longkum ki sipai ki ban yada yangi kibasa hakane ka jela ka jungi na kata ka jingpang klam ya ka bangi ong ke covid at khandai na trai baro piatip ya kata ka jingpang klam ka balawan ban lenshop ya ri ka jungi reki doktor ki yang hakmadu kum kita ki leader kum kita ki sipai ki bakmadu bania da na ka benta jungi na sungo ban kentu pi kum ki paranong rep ba ki doktor hidalai ru em kinom ai inject ya ka babakla kinom ai inject ya ka ban penjot ya ka met ka jongpi andre ka jing ai inject khamtam uneu knyang jingpang covid kalong ban yada ya pi ki ong kata ka ban boost ya ka immune system ka jongpi lane ban penklain ya kata ka bormet ka borphat ka jongpi ban yada persya habaki sipai ki yakun yele thma kira da ki tup da ki suloi dan rai mental da pinsiat inu knyang jingpang da ka suloi pinnum la dan rai ka suloi na ka benta ban yada 6 tahun ni knyang jingpang kadai ka tika dengan kentu ya pi kino ki paranong rep ki bompat sim ni ketika ban yada pide ban sim kenang kumbagala ong bakanum inum don ki doktor ki ban ai inject da dawai ban persniu ya ka mat ka jongpi ki doktor ki sungthu bha bat dalai ru em kindom kwa ban penjut kadon ka jing pensungthu baklah pada ki paranong rep jungi ban ong ba kata kadi kane ki inject kadi tang ka jing penbor da ki rukum kumne am tai rai em
mangi kat kum ke jing sung thu jungi wat langim don ni ka bor sung thu haduk kata kanta dai kum kinong yalam jong ka Hills Farmer Union ngi sung thu ba kene ke injek ka ba kongsan ban ya da nam ta jungi ilami sawi pat berteng te ya kataru mentang ngakuntu ye pi ba pin long ki ba sumar ya lade ban ya da bat pide ban ngej ya kata ka jing tha jong ki doktor te ha kene kasngi kum kinong yalam jong kinong rep ngimdon ni ya kaban ai pi rai tangkum kadak jong ka jing ai mensim tang ka kum kadak jong ka jing ki dwailam nam ta jong pi tangkum kadak ban ya don bentalem bat pim dai bat sngo marwei haba pi don hakani ka hospital ki don ki doktor mangiru ngidon hakisinong ki tau ka Hills Farmer Union kala yar keleng ka jela hadu mentangi ladon kumba silak lai kunyungut ki dekhot hapo ka seng hapo ka union kentup ka jela baro ka wei dan ang kata kadau nang des kemat haba pimi pi ya kendu ikni kinong yalam gijungi ya keren kumno naka benta bengin nang la ban kentiu ya kerep karyang ngas ngo hakawai kaliang ngas ngo si ban ong ba wat kani ka southwest ibun di kinong rep harai khamtam hikipor wat hakipor liuru ujur uwan naka shalong let's say ki doktor ki tiep haba ki thiet jing thiet ki babun ki jur ki wan na shalong tenang de sikmat bu ya ka thong ka jong pi ba ya ka mau kruat hi boro ka wei pi di ban penbiang bam ma pi kinong rep kenang ba mangi hingin long kita kinong penbiang bam ya ka jela hi boro ka wei ngekit bok kirwiang ba phini nang yo no ya kamet ka bakwet ka bakhia bat ai bak ne ka Christmas ka jingwan long brio ka jong tra jing Jesus Christ ka arposan tarik munta benai let's say lawat lada phim yo mi no agni kisngi hadin ka arposan tarik ngangit skam ba phini ban yo ban mi no bat kumbang ngala ong phia trelang ba ki doktor ba kinos ki long tanginung sumar ade ka jinget ka jong phi bat ban bur renti ya ka jing tha te ai ru ba phin yo yu snem uba pahu uba pahai na ju ong ba labang inyo yu snem uba pahu pahai ngiri ban tre shitom habang tre shitom ngin sayo e kata ka jing pahu pahai ba habang umdai tang ban tre shitom ngiri ban don ru ya ka bor perkhat ya ka jabing ka ba kumno ngin yo ya kata ki marep ki ba ya ki ei pat ki jaj rep ki bangin rep kanang bangin yo sisai kata ka mai ka ji ka babiang yu so babiang kanang bagan long sisai utau snem uba ngila ban ong uba pahu pahai kum kanuksa ka jing rep yu bakwit lani ujaran nak leng jumba rempai hau unsawan ra yo ne usumbai nak kamta bangin persyang hene ka Southwest Hasil District kadon kijing diman bha ka bejur hapo hajapan ma kiwei ki jela tenginget skem ki doktor kitip ya ka vitamin la le jing ton kam jung ne bakwit uban tai bha ya ka met ka phat ki jungi tenget skem nginang persyang hene usnem banwan balada kelong ka babiang le sengin sanang peniar susu haki babun ki lengha ki jungi bangin yo ban rap ini bakwit desa sisen kumang ong bangiwan hane si nak kamta ban yo ban le kemen lembat pi de wat nom du jing kermen ni don berangkat bat pi bat ai ba mapi pinyo no ikata kamet ka bakwet bak kya sa sisin pat te tang nang ni tin bakndian ngasubang ai kublay pi kublay sia jarngo kinong tang kinong rap tang nak di ka Hills Farmers Union ni kinong rap kami minta nak jing kemen wat dan nak jing i nak jing kit ya kinong rap di semua tu wa ka ri jongi kinong rap di badong kiba long kiba dong kam sya do kata-kata nama undon nama rap ni pam ya ini ka ini ting semua tu sana ting dari ni yo di eru la dam don chod ik kan ngi sot dak ma su si jadi abang yo i menta ba fiwan ya sya kam tam ha ni ka ba don ka klam ni semua tu ba kinong kam sya ka jing yarap ni ni semua tu ba ki di beri bon nak ki di gom nang bang start nek bang dak tip ha henry ada don menu bro kesan ni nama kimia kan sakram nama ka jing start musim kam ni tengah kot ka di HKI baro kadang-kadang ka union ka balaman kesan ni HKI baro haka jing haka business jogi haka enterprise jogi haka jali jadi ya clear dan kata dan wala ban ben yaki ta setenat pa ba sedang ada association kata-kata kompeti jogi ani ka Christmas lu wan sini kita nak kecil kemen ini ai dia commander champion dari presiden no kami ko puat bai latun he ani ban wan lang hani ini tengi pidang ko pa ba na si jogi ban ngai kinong ki bapam hani pidang ko ha ya pi bagi sedap nak kecil kemen aku wan le sai kami ka ani ka si jogi pidang ko ha ya pi bat minang kemen ba kam kut tang kata Christmas Henry kan yang dia sekarang kata jing dia kesan pi bagi yaki farmers pat yani ru ka por bagi dong kam pi ba nyarap lang ka jing tre jing ka ko ya ke baro bagi dong kam lang pi kulai ku mangitip ba Christmas ka jing le kemen ka jing yu ka jing ai layawan ni bani ai semua hai ni kata ke tinggi di yang semua hai kata bat ni tinggi dom don ni bang akhir yang nomor wa ni halam da pada open kre ya letak ka ingin ai dari kublai baru blame kurku ya pi bro hari Christmas ba film ni le kemen kata yang kasem jumpi ka ke bro blame nak kurku sibun ke bro bat hantam hawe kinong pang bedah ni ru blame nak kurku ya pi ba bro Christmas muka belum dan nong sure mang ni yo sti doktor ru nurse ru tapi ru nyole yo yang le kemen hari yang kasem mah kata ka yu tembak kasne manwan tu
tata kuntai kita ngan da oktan susi ngamen kuble sibun kuble nak kuya pi barot berdan ini Actually, in advance Christmas pi barok ki Nongpang bat ki bayadon lang ni ti kuble sibun ni kanika Hill Farmers Union ti kadika sin kabanikong ng paju osno ti ngada silo sa dang tip tam natakas ni ba kanika Hill Farmers Union ti kuble sibun ba pi lawan jungo kamtam ya kanika hospital jongi bat kumjuro ya kini ki Nongpang ki ba kiapang kanika por ti man usnem ki judan bet ki seng kum ki jinga seng samla ba per jong kini kishnong ba marjan ki juan ai ki Christmas gift ya ki Nongpang ti ya kanika por ka ba mata ti kadika sin ka banikong ya ki bakin wan hangni ti kuble sibun ya pi kuble sibun ya pi baro bat kumjuro kini ki Nongpang kinang sa ja klan no klang bangin yo ya celebrate lang ya ka Christmas ki New Year ka kishinong akibalang lajong ti kuble sibun ngam don ni ulum dan kinorap apa don murap don ka jingelang jinge teli kan takarau yang yang khot chane ka Hills Farmers Union tengi priang sobhang kagani ta step ko da nim don e penginyarap shibon e pi lekin kada kecingit kecing amen sim ko siapa ndai ka 100% naga district jungi kinang dei tang kinore ikerman akan ni siapa nang neru ndai 100% dei kinore tiba officer tiba la ruspa antara kintiakna kintiak skiwe pat tiba kamran takana kalau jungi nakaliang jung ka Hills Farmers Union ka shim bujing senjam ka jing so khia kamen sim awan ai yaki nongrap jungi kum shibenta ban celebration namta ka Christmas awan Christmas ban New Year ni ba Christmas ba kwat kim da itu ba ka Christmas Christmas kalong kata ka jingi iwe markalian tata kata kum ka jingi ni siaro ni wan ban IT ban celebration ba pi hakane step ko muta ngamdan shibun ngan ai kuble yo ya